ya roi tra se se pat ngai kble phi paro ha ka ker tang ka pathiang tam ka jong jisu ti ki ji ka bangalon ra sha phi men ta ga jan met ka de leng ba ko wei ka jing thu khana ka ba ja shi sha te leng ba ka ni ka jing thu khana ngan ring dur pat sha ka jing em ka jong nga ba ka jing em ka jong phi ba kum no ngin le te kata ka jing thu khana ka long kum ne ula don wei brio ubadai ban le jing le chi banai lan ti da ka jahaj te udan pisa tang ba untit ya ka tiket te udan pisa tang ba untit ya ka tiket te henry ka jing le ju ka long ka bodon kam te udang tam pisa sa khandian te ula shuthi na tang ki biscuit ban pen kedang ya la de na ka ban ta shi banai lan ti te ka ek ba ja ula le la ka le ban thi de ka tiket ba ula shong da ka jahaj te man la kasngi habala dai ka por ban bam jaw niu bri u jule chakndong ban bam da kite biscuit ki ba u la thet ka ba ki wei pat ki le le mane bam shaka ka chaka ka bala bu kerpang namar hajhaj kadon da ka chaka ka bala bu kerpang ban ya le bam jing bam lam te le se u niu bri kadang dai ru kasin ka baning kong ka ba u shong da ka jahaj ba u le chaka ka jing le ka ba don kam ban dai namar kata tit ya ka ei ka ba julong hapo ka jahaj te ke ek baja man la kasi ule bet kumta te udon pat uta ubaya shong marjan lang bat u te ula pet yu ni ubrio man la kasngi te ha ka we kasngi ha bala der ta kapor saban hiarno natana po jahaj namar kala dak kata ka shibnai satang isakan hi sa stangi minen mdei second te ula yo kan man yakren ba uta ubrio ula kali kan yo uta ubrio ula ong balai ba mele kumne bat shei me mot ban len na e me wan balai man lakas ngi habangi ngi abam ja lang chak te jaga ka ba ngi abam man lakas ngi balai me pat mem juwan re me ri pan ban chak ndong marwe marwe te unhiu bri ulo ong na mar ba ngam don pisa bang le bam lang bat ki ki brio spa na mar nga ngadan ka pisa tang ban tiket bang tam tang khndiat te itai khndiat ngala thi ki biscuit ban pen kedang ngela di Teu ni ubri ulong wah balik me kan pulih tu tiket chadian. Hanrai haba ula shime kita ke tiket bar haba ula puri ula lapan ban balat ho ha kata ke tiket ba kabai bam kala free lang bat kabai tiket. Te hanrai ni ubri uklan jo ban enjoy ai ru em ha kata po jahaj. Namar balik namar ka daw kalong ba upuli ya kata ke tiket taksi teng uklan pulih lot ya kata ke tiket. Te ka ai ka jihi kai ka banga kwa ban wan ra shapi ki parlok ki jonga paro ki baju pet na kadika channel na ko ka por sha ko ka por kalong ba bon sien ki brio wat haba ki la long krustan ru don bon ba ki brio ki ba puli ya ka bible tang shiteng but ka bas ngau si le kalong ba don le ki bom ju puli hiru don ki ba puli teng teng tang ba don pat ki bom ju puli hiru Don pat ki balong kumdo ki ba puli ka Bible ki sujit tang haba ki sngo mon man puli ki puli tang ha kita kumban ong no kamot ki ba pon ba ki sngo tanat ba ban puli ye ki jing roi sam kat ba iki we ki benta pat ki sngo khat ba ban puli teng teng do lapoi ha ka tu ka benta ka ba ki ong ka ba ju ong utau pen khai utau pen khai uta kamot ki thait no ban puli bat lapoi ha kitab Exodus ru ki thait no ban puli kamot kita jet ha ki puli ka Bible hanrei nga kwa ban ai ji hi kai ye phi ki parlok ki jonga ba ro ba kam dai ban long ye phi kumta ni de ban don ni ka jing tip baleu bleu la ai ka ne ka Bible ha ka jing im ka jongi marsin long kristan ka Bible ka de ban don be hayeng om dai bangin chiya bo be ya ka Bible hanrei la ai bangin puli ya ka namat apo jong ka ne ka Bible kini ki kintien baro Gide ki ba kordor hado kata-kata. Ketika nongrem ya ka jing im jong ngi ki kristan. Lada pin chupuli bai tang haba pimon pin longkum ki kena ki badang red. Ngak mau ya la deru men chua per badang red ngam chu tre ban bam ki jhur ayu ru ngak mau bahai kata bang abam bai tang upan. Te ki ba bon ru ki longkum ta bat don ki khlong ki biyo jing pang stem ru na ka daw ba kim ba mi ki wei pat ki jajhor ki sngo tanat be ban bam tang yu phan bat kim jutre ban bam mi ki wei pat ki jajhor te kamot ba lada ki khlong
ki bom bam lot iki ja johor barok khoi ki tlot ha ka jinglong khna ka jong ki ha ka jinglong khulung ka jong ki te kamot ki khna ki bom bam bet na phang ki ja jing bam kamot ki shai shitom hamtan ki basngo tanat bania bam tan ki jing bam kai bon sien ki yo ki jing shitom ki yo appendix ki yo jing pang stem bat kum ta ter ngalayu i te ha ka ba ya dei bat ka ba kenja men sim ru nge kwa ban ong ye phi la dangin chupuli bet tang ye ka ba ngimon kamot ngin don ka jing pang ka ba kenja men sim ka jing pang ka ba kenja men sim bat ngin long ki bat lot kum ki rang ba ha ka ba kenja do te ngi bam lot ki ja johor barok khoi ubasat rung ngi bam bok thang rung ngi bam ba jo rung ngi bam ki johor em rung ngi bam bat ki ba ngi bam lot na phang bat ha ba ngi bam ni yo ka met ka ba kwat ka ba khia te da ka ba phi puli lot pat ya ka bible na do bas dang shadow ba kon ka bot phi tip lot ya ka ei ka ba don ha po ka tin ka jong blai bat ha ka bible padon la ka jong ka vitamin ka ba kun jaman sim te la da phi puli lot ya ka bible ka mod ba phi klan ka jing long man sim ha wan ki jing ha wan ki jing le ha wan ki jing tunju ka mod phi job no da ka ba phi pentrai kam ya ka to ka tien ka bala tho ha ka tien ka jong blai te dei na ka daw ka long ka ba dan kam yang ni ba ngin pen long ya ka bible kata ka jing bam na ka banta ka man sim ka jong phi na mar ka dei hiru ka ba shisha ka tien ka jong blai ka jing bam na ka banta ka man sim ka jongi te ka jing bam nak banta ka met ka jongi ka ki jing bam ki ba ngi bam man la ka sngi te kum ba ka met ka don kam ka jing bam kum ba ka met ka don kam ya ki jing bam ha ka jing im ka jong ki man la ka sngi kum ta hi ka man sim jongi ru ka don kam te la da ubriu bam ja la da uthangan leng a pisa dei te la da ki briu ki bam puli ka bible ka mod ka man sim ka thangan ta ka daw ki leng a ki pisa kim don ka jing so ka jing mana ba balai namar bom kedang te la da phi thangan phi sung thu phi jin jar pha ka man sim leng a pisa don ki biyo gastric bala da kim bam ko poi ka por ki ya te ya ka bible ru ka long kum tahi la da menta phim puli ka poi ka por ba ka yap no ka jing long man sim te ha ba yap ka jing long man sim ka mo phi man ya ka ta ka dujok ka ba kin jaman sim namar ki ba im ki don ki ma ya ka beneng ka ba kin jaman sim ki ba im ka jing long man sim te ki ni ba ki ba yap ka jing long man sim ki ma ya ka dujok ka ba kin jaman sim na du nang ni na khandau te dei na ka ta ka daw ka long ka ba don kam ngi ba ngin puli lot ya ka bible na do bas dang hado bakot la da phi dei ki brio ki bom pat puli lot ya ka bible na do badang hado bakot ka e ka ba phi don kam ban le puli shwa na do Matthias hado jing pen pau ya lai sien lai wat on da phi la dep phi sa ya pat na Genesis shajing pen pau kum ta shi kum ta kat ba phi dang em hane asla jo ka ne ka por thai ka mot yai puli kam pher phi la puli shi phau ar phau sin lai phau sin ru kat badang em hane ha por thai ka mot yai puli da ka ba phi yai puli ka mot phin yo kata ka jing klan ka ba kin jaman sien bat phin sngu tho ru ye ka jing mot jong ka tien ka jong blai bat phin long ru kita ki bala ban chakri lang shaki we lang ba da ka ba phi smart ban puli ka tien ka jong blai te lada phi smart ban puli ka tien ka jong blai ka ai man sim ye phi shibon lada ki briu menta kin ben kin kho ye phin yo i kum no ki la ben yo jisu jongi lada phi mat ya ka no ha ka jinya lanti ka jong phin yo be ya ka juba na ka tien ka jong blai kan ai man sim ye phi nga ngani thok khanai phi khin dia chapang ka jing em ka jonga ngadi ka briu ka ba om don manu ru balai alam lanti nga wat blai hi na yeng ru kim don ki ba wat blai ngadi manga ka baning kong du na yeng ka ba wat yo blai taba na mar ngadi ka briu ka ba bats kami otrai takada klam slam ba kitu ki weiru kin ya bot kamot ka shimpor tang arsnem ba kin ya wan lang ban chakri lang yo trai ho ni don hi ha ka balang kristan hi nadu bangadon khat san snem te henrei shusa tang bangadon ha kata kan niam te henrei om ha kata ka jing shisha jong ka tien ka jong ublai ka bangala ban yat bet kat bakum ka tien ka jong ublai henrei ha bangala wat yo ublai ngam shem la shem yo ublai namar om don manu balaya lam yanga
hadu ar hajar khat lai nga shem yo blay bat habang ala shem yo blay bat ilok jong I pastor ila I give nga da ka Bible wat habang adon shibun ka Bible hayang ting ala prakhat ngong bale nga yo give da ka Bible ting asung tho hang ne ngong dei ba ble kwa yang abangan puli bahai ka Bible ti habang ala shim ya ka Bible ngala yate kular ba uble ngong ya ka e bala tho ha tin ka jong me ya ka tangan le bat ika e bom shim la tho ha tin ka jong me wat lada ki hikai makna ki pastor ki jong ngaru nganam le bat ya ka pa ka bala tho lada ki klem hikai ru ya ka tangan le bat uble ushem sungu bahai kata ka bangala ngala ya friend bat u ha kata ka jing duwai ka jong a ba ngade ka bre ka pa penlut por ba bat uble ngaju shong ba ha ki jat ki jong trai hadu ba ngayo sngo ke jing khat ke jong ublei ba don shipon ke jing ya lendi ke jong a lada kalong kamon ke jong ublei man yo ban ye thu e phi shipon ki jing pen pau ki jong ublei bat kata kan man ra shipon ke jing kerku ha ke jing ya lendi ke jong phi baro te kanong rem hi ke bangi de ban ya ke de be ka tin ke jong ublei ha ka tin ke jong ublei la hi kai lut kumno bangin duwai la hi kai ba kumno ki jong pol hap deng ke jing syak tunjuk ka jing syak set hapok bendi kinang ban yarwai ni iu jisu jongi haba ujob yo setan ujob dak ka ba Ukraine be dak ka tin ka jong ublei ka ni hap bandap dak ka tin ka jong ublei kabut lada pidap dak ka tin ka jong ublei kemut ba pinjob iki baro khoi kambo jisu ula job te ka tin jong ublei hi ka de kata ka nong rem ka ban ai ka jing job ha ka jing em ka jong phi bat kan ai ka jing suk ka jing kemen ha ka jing em ka jong phi kalong ka bas ngau si shisha yo to brio namar bo puli tang si teng ka tiket u klem yo ba enjoy ha ka to ka jahaj ka thau ya ni ka perthai dan bon ki brio ki let no na ka ni ka perthai ki klem yo ban mat ei ru em tadi ka perthai kala des tang ka por ba kin let no na ka ni ka perthai bat ki tip andala dei ka por ban let no teng ki brio pon ki wat ble andala temen la dir ka por kim yo pat chu ka e ru han rai phi ki khon samla ki badang biang karta phi ru ki rang ba ki badang biang ha karta shakri bhayo ble na du menta ha badang ang san pin enjoy ba ban em ha ka ni ka perthai wat nam prakhat ba kat bangi dang em ha ka ni ka perthai ngini em jinjar ko ba paktin ka jo ble ka long ka bamayan upol ukren uang bakat badang em ha ni ka perthai ngini yo ka jinjar han rai ka to kamut kumta kamut bangin shim bangin ya im jinjar henry ketu kathau ba lada ngilong ki riu perthai ngin ya jinjar hani ha perthai henry lada philong ki riu blai phin nam jinjar nama lada kalong kumta ngam tharai bakari kanan kan don hani ha perthai balai labo ikari kanan hani ha perthai balai ublai kwa bani alame ki khun izro shari kanan ban ai ka jing suk ban ai ka jing kemen ban ai ka jing dap perhai henry balai ki khon Israel ki debat poi syarika nantang sau khos ngi re ki poi hadu sau khos nem bat ki wei le ki la ya yap lo da por ri klau namar ba kim tip bhai kalanti ban ya bat kim shim la ya ha kata kalanti ka ba dei na kata kata ba kim shim la poi kata jaka ngaru ha bang lawat blai ha bang ngam tip ya kalanti ka slem ha ka jya lanti junga namar la da menta ha ka klau la da ha ka klau menta pin ya ka klau ka ba empat judan menu bala shnalanti pihak an prat e to ka klau teng pi thaj no ban prat e to ka klau ban shnalanti don ki ba thaj no ki ba I no don pat ki ba prat han re ka slem te la don pa menu bala shnalanti kemut kesuk bah ban ya amen te lada menta pitip ya kalanti ban le chapo nong po na shlong shnong po pitip ya kalanti kamut ta shi kenta hiteng ar kenta pilapoi tila da pimtip pinam poi lanu shanong po la se pi mut ban le chapo nong po te henry pi poi pen ban chapun ut sla na mar bale om tip lenti om dan nong yalam te ka ka bang akwa ban ong ye pi ha ka ni ga jan met ngakwa ban ong ye pi ba ngadai ka brio ka bala ya lenti bat om tang banga bon ki chakri ki bala ya lenti bat ada ki snap hai ke jing hikai jong kini ki chakri ki jong turai ki bala ya lenti kemut lada pi ya na ta lenti ka baki ki hikai kemut pinsuk bah bani kendo bat turai kemut kanom slam kanom shimpor kumpanga shimpor mangangala shimpor nadu ar hajar san ngalawat uturai ngalai kendo bat uturai haw ar hajar khat lai te hanre lada
pi tepat ya kalenti ban ya kamut kam shem kam don ke baslam dei nak tak daw boleh usai shibun kinong tray ki jong u ban pensuk ya pi ban ya lambet yang tak kalenti kaba pi de ban ya dei na mar kata daw ba ngakwa bangan kentu ya pi ba ko wei ke jing kai ka bang yo ban upload thamai ngakwa ba pin pet nang ba kanwan ra ka jing kai ya ka jing em ka jong pi te ka wei ka jing pin ipau ka jong uble ngakwa ban ya tho ya pi ha ni ka por namar ka por ka don hi te ngakwa ban ya tho ya pi ya ka jing ipau man step ha ka por san ba je ngalai osngo ta ka sur ka jong uble te ka ba jam ba ka ba wan na beneng bat laong yang ala pen iru yang itu not walk toward te la perta da kasur ka bajam oinga ha ka wei ka singa sa penlong ya phakum uni not walk toward te ngapat ngalapet tangkom tahi aja no kata kasur ka ja no ngai itu not walk toward bat utaru la ja no hi to te nga kali ken no try o kamu da you try kan ne ka e ka jing mo jong ni not walk toward ba mi kwa bat penlong yang kata ka uta not walk toward te Jisu upen syaya nga ha kata ka jingkeli ke bangala keli uang ba habadon uni unot walk to wa kibriu kisuk bahaban banya kuran phone yo not walk kamut yo not walk lada mentang ya phone nadu nang ne shadu syarif foreign ru habadon unot walk kamut ni yo banya kuran te uble wang ala jet ya phaba phandlong unot walk to wa ba leng ba jong pha kibriu kin suk bahaban ya kuran bat uble kamut ba habadon unot walk kamut kibriu kisuk banya phone haba phadon kamut ba leng ba jong pha leng ba hikai kibriu ya ka ka ba ublei hikai kamut da ka ba kitu kibriu kile kamut ngayo ban pen kontak ya kitu kibriu bat ublei kamut haba ngayajan bat kibriu kamut ngayo ban ya tho ya kibriu syapang ublei jonga kamut kibriu pan kiyo kan ban ya kren bat ublei leng ba jonga kamut ngalong kum uta unot walk tower namar bonsin haba slap lawan ulo laka no yo tu unot walk tower kamut nyim yo asyo ban ya phone te ublei oinga ba phalong tu not walk tower but onda haba ublei ula khot yenga shibon kijing khot kiba ublei ula khot yenga bat haba ngalai ki e ba ro kilas dang ban urlong but men hakane ka mentala don shibnai hi te haba itu iba ong yenga banga de ban pela i kijing hikai ki jonga hapo YouTube nama ngala hikai mentala live nem duna te ngaru ngala kali no try bat haba ngala kali no try ula ong yang ngaba kedai yang ngabangan bangan ai kini kijing hikai khang bakan long ka jingkur khu yaki mensi ki bakodor te nga sngo tho kalong shisha ka badai ba menta legba ka YouTube channel ru ngala ban penyajan ya phi baro showblay compare la phim la ban wan banya kenduk yang amar khmat henry lengba kini ki video ki banga aji hikai phi lada phi pentre kam hi ki ji hikai ki banga hikai kemut pinya jan shisha bat utrai yo shisha banya kren bu utrai kum banga ngaju ya kren bat ublei kemut piru pinyo banya kren bat ublei la kalong haknu kenu ke benta namar ke benta ka bangi ya kren bat ublei ka bani kong do kadai bang haba phi puli ka tin ka jong ublei ka kren shapi nama ka tin ka jong ublei ka de ka tin ka ba em kamut kakren te henry lada kidei pat kibriu kibom puli ka bible da ka mensim da ka download ka ba khoi kamut kim yo ai henry kiba puli pada ka download kiba sngot kamut kepentingan kakren kamut ka ai mensim ye phi te don pat ngimla ban bu pot ho oj menta kam de ka ya ka jong ublei tan ni kam de ka ta ka por ka jong ublei menta ka de ka ya jong mensim bu khoi te henry ngimla ban bu pot nama riang awat ublei ru ulakren tamam dei ba bonsin ukran tang hakatahi ke bakhot yenga ba ngadei ngan salong uta unot walk tower uban penjan ye ki breu ye ki nong pop ngan penjan sha ublei te rea kasur jong ujisu ru ngala yos ngau kasur jong ujisu ka balong komno ka bakum ni kembang ekran manga ba phi yos ngau kumne te kataken kemut pinla banyak kren ba ujisu lengba ki hikai ki banga hikai ye phina ko wake up da ka pentrekam ka bot ublei kren ye philang ba ka bible bat ngimla ban bo pot ula ublei ru ula ban kren ye phila de ujisu ru ula ban kren ye phi bat umen sim ba khoi hapo jong phi ru ula ban kren ye phina mal umen sim ba khoi usat kren
hapok ka do no jong kibrio hapok ka jing tip lam jong kibrio te ngampo ba pen le no ye ki jing hikai paro ki ba u jisu u hikai nga u ble u hikai nga u mensi u ble u hikai nga an ra lo chapi ki don chi bon ba ki jing hikai te henrei nak wei ka por shak wei ka por ngan ye le ban ai ki jing hikai khna ba kan ra ka jing kur khu chapi paro te ka jing hikai ka banglawan ra chapi ha kan ga jan me ka de be kata ba phin pule ka bible na do basda shido bakut khnang ba phin long kita ki ba khlan ba ha jing long mun chin ha ban ki jing tin ju ki jing le ka bot phin job dot ke jing le ba ro khoi wa nom long ku tu ubrio uba pule ya ka tukar tiket tang siteng bat klem yo ei ru em henre uble kwa ban kur khu yingin na do nang ni na khndo de na kata kadaw ba uso ong ba ka hima ka jo uble ka don ha po ka do nut ka jongi de na kata kadaw uble kwa ban ai ka hima ka jo uble ha po ka do nut jongi ha po ka jing im ka jongi ba lai wan ka hima ka jong me ha khndo kum ba ha benang nan do khndo kwa ban ai ka hima ka jo uble na mar ba uble u ye yingi ka hima jong ble ka de hima jong jing suk ka jing men om de ka hima jong jing jin ja uble kwa ingi be un ai kata te ha ka pot ka bala let no kan diat ngan penjrong biang ha ka pot ka bala let no ha banga shakri ukrai na ma ki jing tin jo ge bo bon jat ki wan ka jing sha kran ben ka jing sha ban thiu bat om la shu ban ya mudur re ta ka jing tin jo ka bala wan shop yanga te hen rei om dan manu manu ru bala ya lam yanga hen rei balai nga yai ne hadu menta batang hisin ruang khnam pat phai dia na do bangala shimti hi na do bangala IT la de how try kadaw ka long banga shep tieng palat yo nga le chadu jok tenga prakhat ngong tang bangan yo ban le chabnang mat ya jinjar le hane ha prathai ngan sha jinjar ha kado han re shabneng pat ngan yo ka jing em ka babom jikut te kat bangana ya lam tenga sha bet ki priu ki kran bai no sha bet ye ki nong shon lada ki priu ki kran bai nga sakat no ngam ju dam ngam ju shon nga it bet bat bon sin ki priu ki ong man i ki nong shon ka de test ka ba han re hanga ka de ka subject khasi ka ba kam dan jing ei ru em yang bangan i ki nong shon ki jonga te han re ka bangadang ya ngadang ya lenti nga shem pen ban ba kam long kumbanga mut manga na tharai hani ha prathai ngi hap ya jinjar bet te han re em ka banang ya ki sngi ka jing sok kanang wan ha ka jing em ka jonga mat mentang adap da ka jing sok da ka jing men namar kumbanga la ong ye phi ba tak pengidang em hani ha prathai ki jing tunjuk ngi nam lai han re ka jing tunjuk ngala de hika ye phi ba kam de ka jing jinjar han re ka de ka por bo bleu nyu ban kin kiu no yangi de na ta ka daw ngala sngo thu kan menta ba pleng bleu kwa banai ngi ka jing sok ka jing men nado nang ne na khndau han re ka por bangam pat tip namar dan dong ya lam dan nang hika nga prakhat ngi hap ya jinjar han ya prathai te herre ngal ong le mat ya jinjar tang ba yo e ka beneng piang ba cha ba jinjar han re anda ngala ya nga shempen ban ya ka beneng hang ni ha khndau namar kata wajumet si kejing kai ki bangan hikai namar kan ra shipon kejing arab kena ba phin sup ha ban ya dan ti ka ba phidang em hane sla jo ni ka portai te ngai phi yo jing kur khu khindiat i jing hikai to bleun kur khu e phi yaro itrai